a legal solution to this issue. Ka Sorkar Jong kari Maldives kala Sospon ya Laingut ki sembut Myntri Jong ka hadian ba kila Kren klaim akor Pynjah ya Myntri rang badu Jong kari Narendra Modi. Haka kerwo Jong ka katanat ki kambari Jong kari Maldives kala ong ba kala yo cingtip syapang kini ki jingkren Pynjah Burom na ki rensan social media Pynjah ya ki Nongïalam bad ya ki he ki han chung ki wei pat kiri. Kala Ong shushu ba ka Sorkar Maldives ka ngej ba ka hok light luoj ban pen pau yala ka chong ka jing snow. Day ban pendan kam ha ka rukom ka badan jingkit kli bat kat kum ki riti senchar pat ba bat ha ki rukom ki bom pen sapriang ya ka jing ya shun ya pen. Ka jing snow kho nyo bat ka babu jing e ru ya ka jing ya day hapdeng kari Maldives bat ki wei pat kiri. Unong aiktien ka Sorkar Maldives u Ibrahim Khalil ulaya ru babaro ki he Sorkar ki belaya don kti ha kaban penmi ya kini gi jingkren Pynjah Burom kila sha Sospon no mardor. Myntri